Marsien sdang u snem thymmai mad ka ri Tibet ïa ka jingïam briew kaba shyrkhei, ha kaba palat 126 ngut ki briew kiba la ïap bad palat 188 ngut kiba la mynsaw haduh ka khubor kaba mynta. Namar ba ki jingkhynñiuh jumai kiba la khie kyndit ha ki khyndai sien kynthih, ong ki khubor ba kynthup ïa u jumai uba khlaiñ bor bha uba haduh 7.1 Richter scale, ki la pynkhih ïa ka Tibet hapoh 1 kynta mynta ka step jong ka sngi ba ar, ong ka tnat pathai khubor Associated Press. Ki jingkhynñiuh jumai ki la pynkhih ruh ïa ki jingtei ha kiba bun ki jaka ha India, Nepal bad Bhutan mynta ka step jong ka sngi ba ar, ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2025. Ka tyllong jong katei ka jaka ba la khih ka dei ha ka thaiñ Tingri jong ka Tibet, ha kaba ka jingïatyngkhuh jong ka Indian bad ka Eurasian tectonic plate ka la jia. Kane ka jingtrei ka lah ban pynmih ïa ka jingkhynñiuh jumai kiba khlaiñ bor, kiba lah wat ban pynkylla ïa ka jingjrong jong ki katto katne ki lum kiba jrong tam jong ka thaiñ Himalaya, ong ki kaiphod. Katto katne tylli ki jingtei ruh ki la twa hajan katei ka jaka, ong ki lad pathai khubor jong ka ri China. Ka Tingri County bad ki jaka ba marjan jong ka ki la mad ïa ka jingkhih kaba jur bha. Bad bun ki jingtei kiba don hajan ka jaka ba la khih ki la twa, la ong ka tnat pathai khubor jong ka sorkar China, ka CCTV. Katkum ka jingkheiñ jong ka National Center for Seismology, ka jingkhynñiuh jumai kaba nyngkong eh ka dei 7.1 magnitude, ka dei ha ka Xizang kaba don hajan khappud ka Nepal bad ka Tibet, ha ka por 6:35 baje mynstep. Ïa kane ka jingkhlaiñ bor la shim ba ka long kaba khlaiñ bha bad ka lah ban pynjulor bun. Ki bor ba dei khmih jong ka China ki la ïoh jingtip ba ka jingkhlaiñ bor ka long 6.8 ha ka nongbah Shigatse, kaba dei ka nongbah kaba ar ha ka jingheh jong ka Tibet. Ar tylli ki jingkhynñiuh jumai pat kiba long 4.7 bad 4.9 ka jingkhlaiñ bor la ïathuh na katei ka juh hi ka thaiñ ha Xinjiang. Katkum ka jingpynbna jong ka tnat pynbna paidbah jong ka China, ka CCTV, la ïathuh ba ki don 29 tylli ki jingkhynñiuh jumai kiba don ha ka jingkhlaiñ bor kaba lai lane kham heh hapoh ka jingjngai kaba 200 kilometer na ka nongbah Shigatse ha kine ki 8 snem ba la dep, bad baroh kitei ki jingkhynñiuh jumai ki kham rit ban ïa utei uba la jia mynta ka step jong ka sngi ba ar, ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2025.